Play pi baro ki viewers kantame ya baro ki nang susung jong kari kasi bacan ya. Ya kani ka video ina pe hakabede ba ya examination. Kantame ya pi ki parlok ki ba kwa ban high school. Mo namar hapo postin me galaya hi bun phamanta ki bom padep ya kani ka MTET lani ka mekhlaya teachers eligibility test. Di banyo ban hikai school don kamban pass ke kani ka MTET. Di menta ka government kalau apply ya ka notification ka biya day bat kani ka exam. Sampai kani ka video kenang ba pinla ban apply online no nak ta ba pin yo bancho ya kani ka MTET. Di lara pila pendep ya ka diet lani DLED mo DLED po diet lani ka DLED special education course hangno kumjuru ya ki bala pendep ya ka BEd join ya gani ka examination kenang ba pinla ban tiap kam la da light ki post teaching job hangno ru di alim tang ne pe ya gani ka make clear test la ne make clear teachers eligibility test abjar pendeu hakaba ka online dates kan sedang nadu ka ar pholai terik benai balai arajar pendeu bat kan kut hadu ka khandai terik benai April arajar arpundrio. Ma nadu arpulai benai balai lene menta benai March ada arpundrio kelas sedang ka online mode batkan kod pada du ka khnai tarik u April ada jar arpundrio. Bat ka age limit hangne nakamta ka teachers eligibility test kamdon age bar lani kamdon reka age limit la dai ban apply la da pi la poi so po san po snemru la da pi kwa ban apply dai la dai ma kata kadai ka simpan sai nang ta ka mediums of examination ka contain ka babito ya ka take examination kan dei haka jen English like no tang ka subject language mo ka language haka jen kasi ta pia banto haka kasi de like nang ta ki debit da ka jen English eligibility criteria nak ta ba pinla ban apply ya ka take examination kan dei ya ki class 1 to 5 ka dei jong ki lower primary ki candidates ki bala ban apply nam ta kate ka special examinations lane ka mekhle tet kande ya ki higher secondary lane 10 plus 2 pass candidate with 50 marks mo 10 plus 2 hangne 10 plus 2 lane class 12 pass candidates plus 50 marks kumjuru pide bandon ya ka 2 years DLED kino ki bala pendep ya ka arsnem ha ka DLED kumjuru haka BLED lane ki bala pendep ya ka special education kila ban apply na kabenta ka examination jong ki lower primary nang ta ka class 6 hadu 8 pade kabde jong ki upper primary ki criteria na ta ki candidates kabde graduation mo TBA BSc BCom nang ta plus 2 years diploma in elementary education kepada jong ka DLED lane kepada ru jong KBED BA BEd BSc BEd or BCom BEd kini ru kila ban apply mo ban kumjuru kibala pendep ya ka BA kila pendep ru ya kane ka arsnem jong ka DLED kini ru kila ban apply mo wanam sudu bukan rela da pimdon kani ka special education certificate pinamla ban apply senga hap sutu bahaya kata nang ta ka date of examination hadin ba pilade ban apply online ya kani ka examination ka date of exam ba pinto ya kani ka exam pade kan dei ha ka arp khandai tarik banai me ar jara pulute lada phi don jingmut sha ban ya kun ya kani ka examination kre kon no ru menta mo kre kon no menta ki subjects kila don ha ka link ngalabu ko description box page hang tu pule nang tu okay pule bha Kresitom bat pen krep ha kena mapinla ban atem ya ki question ki bawan hakate ka sngi kabade apnai tarik benai me abjara ponrio bat ka fees ka don ka fees namta ketiga exam namta ki lower primary candidates kade sanspa mo bat nakabanta ki upper primary ru kade sanspa tilada pi apply namta baro artli ki paper namar paper 1 kande ya ki lower primary paper 2 kande ya ki upper primary
lada pro arteli pi apply kemut ka dor jong ka by exam ka dei shihajar dei lada pi apply tang kowe kowe kemut san san spa dei kowe dikata ka dei gejing pensyai na kalian jong ka be dei bat ka mekhlaya chat di kermen ki candidates ki badang le fresh lani ki bala atyam bun bun sinru lada pimpas resitom samta kasin resitom samta usnem kule bha krek wat bha hoj hila hikai school la bun bun sinem makanaru lada pindap ikan ikatet yole se pikwa ban apply biang da kiwe ki kam hikai school ki ba khambiang film la te lada pipa sikane kemut hila POE haki advertisement meta kidon kambe jaka mtet kena kata kadau ha nginum la ara apply lada ngem nempas ya kane ka mtet so I urge you, each and every one of the Khasi peoples, the candidates kepada na po ka Khasi Hills, lani na po Janje Hills, Reshitom, Lebha, Krekot ha, kenamba pinlaban pas ha hakane ka MTET. Jong usnem ajar apundu. Tetang katahi, nang ta, ngan sabatay biyang ipi hakabede bat ki subjects, hakabede bat ki marks, bat ki next video. Stay tuned na kumta ki upcoming videos hakabede bat ka may clear te. Kublay shibun bat one clear pat ban ye share like bat ban subscribe na kabenta di upcoming videos. Kublay shibun.